ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka jingsha shop in Mansao jagoi ka khana school nakashnong lau Burton Eastern West Khasiels District. Ha shitang lenti kat bakadang temu ban lech chaka school baka puli. Ha mau kelai higher secondary school ha ka step joka khat kendai tarik unai luar arajar pulai. Kala pelong yi dikhot jong ka khun kenthai New Trap Association ha ka arpui tarik unai luar arajar pulai. Ban penrem jor yau runar budan keti bat dawaru ya keyboard jong ka aj ban twet bat ban kem mardor yau ni runar. Ki dikhot jong ne kan hun hadien ka jinglit jingo ya kare khna ka wadang dan ha padang ka jingsha sumar ha Shillong Civil Hospital. Ha ka jing ekran maka Bate CTV kila pen pawi ka jing susi bat ongru bak ni ka jing ja kala pen par nyang kriat ya ki kenthai bat kham tami khna skol ha ki shnong nong kandong ki ba hapan ya ki jat na ki surok ki ba kenja ban poi shaki jaka puli. Dia abangi lawan ban jengok ahang ne kat nongi pang kemensiam kada pan sojar kada pan semiet yang ikum ki long kemi khamtam abangi don laki khon laki kiti dia dakane ka jingjia kane kaya jia man kapor man kapor dia abangi wan man payah ne uni riu runar ubam themu ban le yakini ki kam slio ngimte umut ban peniap sindon ne umut ban le kanu ka kam slio ka ba mau udon apo ka jingmot jong u ngimte dia ngi wan hang ne dak abangi lawan jengok wan pet ye kat nongi pang met pang mensiam pan par yang kreat yang i kum ki riu kan thai te ya kan tu ya ka bor snong kum joro ya ka bor polis bagi de ban that mardor ya uni ubrio bat ban pengat ro ki kendon ki ba kham he nomor babale ba kum ne ka jingje ki yang ji nomor balada yo ban that mardor ya uni ubrio baro kin long kin sngo sier kin sngo tiang ken ki no ki riu runar ki ba thmu ba mut ban le kanu ka kam sneo namar ba manta ka ki khlong ki khana ki le school le la ka jong ka lenti khamtam hanong kendong ka ba kim ye shong ka kali ki haban ya da ka kajat da ki shikanta ar kamta te ba pri ha ki long khlau long yu kum tu te kumut ka no kin ting ki wei ro da ka jing je ine wei khana kani ngi ai advice mo na ka banta kini ki shubo kini ki break ba man kapor ka ba yale be ban thambor khamtam ye ki riu kan thai ki khana kan thai ki khulung ki bai shaj ban bor be kini ki jat kam sneo kum kini ka ba ye je man kapor te longi ai ke jingkam tu ka ba jor bha ba ki dei ban tre shitam be kinum jia shu kan kum kani ka jat jing jia na kapor sha kapor